Ubah saibor lang lingdo nong laj Presiden berem ka kenhun ki nong nya thok kabla tip kum the Ultimate Bikers Association tulba ula pentip bola long penkre banya aireng haka election nong tau an chaka yung dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council lani ka election MDC ka ban Longhouse nam araja arpsau ban wan Katulba ka ka kenhun ki nong nya thok kabla treshibun haka ban senyang syaka imlang salang kum ka jingarap siki long yeng gi badok da ka ba pensna yeng da ka ba pensna ki school ki jakari khun swet haki shi post nam balalet no haka jingalam uba saibor lang haba kli shapang ka party bu unjet uba saibor lang loong bu unya chwa kumukur tong klamseng bat unsa syem ya karai rengkat bat ki nong kersan namar kwa ban kenti nakawai ka seng syakawai pat te ding khong dik syam upa ban ni thuil de ada saibor lang ling dok nong lai ada bala kha la he la san po mo lai no kwa hoi kadai chi shisha kata papi yasno bangadang kacing temu ba ban yakun ni election MTC haunus nam banwan de hadin bangala song thai na seng tolba ka bangala skri di post nam de masiam kacing ling a kai bisa kam sem ngam dok thiak ngam dem ban hakwi ka step masiam ya karai bangawan yakun election na mulai konstitusi banga ongan rung no syaka kam hima sima sya politics na du kata khlemban ngasim ka jingtingan ngasim ka jingpale bang ngasim ka jinghun ka bensim jong la jong kani ka ka jingrai jong ngasimen da jing penbor jong no jong non kum ta pai ba nga pentip sepi banga don ka jing thang bangan chak ai ka jing sakri ka ba jing sakri ka ba khui ka suba hoi ngam dat pisang ngam dat tingka ngamar baliu ngamde beriu ba ngakau boruspa renga don tang kawai kamsim bangan ai shapi ka jing sakri ka babhana babahatam kat bala ai bor nga iru ka don ka jingkermen hake imang salang haka ni ka jala meklia namar bang i ka bor pisa kam don jaka haka jing ekon election wat beriu ba kam pisaru ki job te kumta ka ni ka pen ketik bar ka ai sim shu yanga bangan mi shman ban chim ni u mau jang ban yakun ya kan election ban sawan te kumta ngakan maru iki kentin jong Abraham Lincoln wong kom ni leave nothing for tomorrow which can be done today mod wat nam ta la shai haba pila bale manta kataru kesenjang ka penslor shu enga bang ong menta kenti nga de chim kesenjang ban nga ong ba ngakular ba hajing em la jong bang anum ba be ba hadin sans nem le post nem a post nem bang hashim kan senja namar ngadon tang kawai ka donot bangan ai ka chi sakri ka baba sau pai ba nong song jong mola bat kum ju syaka jai ban riu ka dau jonga bang ekon ni kan election ka dei bang kwa bang nyeng nam tau samla namar samla udai bulum jong ke imlang salang udai bulum jong ka jai ban riu ban usamla ngikwa ban ai ngikwa ban penikai ban perprat nanti ikini samla bamta kharang kini samla bamanta kilong kita kinong sandur ya kate pateng mansawan kabaar ngakwa ngadon kacing angnot kadong kacing sang nadu menchwa hakir san ba per ngadon kacing tang banyarat tingkong ya kan kacing jeli drugs namar drugs de nong to nong lute upun jot yo brio upenjat ya kayeng kesem penjat ya kayeng salang penjat ya kajat beriu dem rau pai ba ngidon kam ban mi shman ban ya khon dekat ban pendo jai new drugs naka ni ka jala jongi kabalai ngidon kam ban ya khon ya kabam sap bampong namar kabam sap bampong ka di telong jong bar khot ki jing snew ka jing hiar ka jing puli putih ka jing hiar ka yok kot ban ka jing keduk kam te kumta ngidon kam ban ya khon ting ya ka jing bam sap bampong nakajala nakajala jongi kumta kapasak nganchu ai kindet khsat ngan penjrong ni ka jing ya linti jonga ba tolba ka jing angnot ka badi kong ha ka jing ya linti jonga ka tolba ka ba ha ka wei ka si ba kan mau ka jing em jonga bang kan mau banga kumno ngapet prat linti ka seng tolba ba kan mau bang ngai i ki samla ki im ha ki jingdi jingba ma ki kam sting per bang adon ka jing angnot bang apa ban perkala ik samla kumno ki lat kelenti bang ngan pelat yaki ndai ngadon ka bai
hakawi kesingi bang ong dong an lumi kini samla dah kajing elek kai lemba kajing elek kai in slok parlok iniram lada kidon hakanu kajing kerni ina kajing ngop kajing sniu tongi klilang tongin parlat hadu bangi dadon ki parlok ki balalai na kajing di drugs na kajing di kya pana kajing di skran bat ngapelong ya kadi keseng bangi jan bani it bat ngilong ru kita kiba no senyang bangi i bang ngasi angnut bangi numlong kita kinong nyaban kiba spen hair fishy show sepuluh kai ke pisa sepuluh kai sulit sudi ibam ngong ngilong kita kinuk sa ki babha ha ka jala mekria kumta ni sang ban fo mek ni tolba bat kadi tolba ngi ong ba ngin kener syaka imlang salang ngin ter chi rangli chuki ngin ker ki ngin kener ki ti syaki konswat bat ngin pet ya kajing jong ka jat benriu bat ngin sedang ngoi perlok ru lada kijing pha kadi ban sedang nalayeng kamde ban sedang syaba handai dong kapon ngi le pha syaba ngi jat benriu tangah sungtur handai ngim na do ban sim kumta kajing kadi ban sedang na do la rampai bat kan tuj syapok kan ya chakashnong katau bat kan ya chakajat benriu tang ni kentin ni bak kendiat ngakwa ban batai namarka ka bampor bahangan batai sipang tolba ka jingya lenti ka paslem bak king shem kijing hoi hapshawan seng tolbaru sibun namar ngamdai ubri badan spa adan pau nei dan tang kawe ka dono jonga pan syakri ya khaim lang salang ban kumjuru ki don ki parlok jonga kiok haba phirung se politics su kumba phi angnot ban syakri haba phi mut ban seng tolba bakhlem pisaru pila ban pentul kita kam ngong kumjuru ladang ale cha politik su klem ka pisa bang nai ka jing sakri ka babha na babatam lada kabala kabor jonga habei bat ka liang parti kam dai ka parti ka pan im me ka chai pan reo hundai ka de ka ubri smet namar ka parti ka long tangka kata ka ngan ong ipi kata ka jersey mo hundai don kam ubri smet namar badan kapon ni yok pang no kung kita ki party man namar don ki parlok jonga ro mo ki badan ki party no pi kari ne pi ya party ki ong bang su senior ngate ong kata jing im kam ngamdon noi ka dong dem jonga ka pas kem menta ngaparai kunu do party namar ngakwa baka party bangarung ngamkwa bad misu namar baliu kata ka jing temu jonga bangadan kajeng anggot balew namkwa ban kanong dem jonga ngamkwa ban kenjang nani sini stai ngamkwa bangan ong bangan benya katak parti ngan benya katak parti ndrai hadu menta ngapadon kajeng rai kanu no parti ngakwa banya chok ne kai bo pai ba kwa nga wan le ngakwa baka parti kapan im ya kari baka jai ban re dei namta ka bangan rung sik parti namta ka business ne kajeng temu bangan kamai spa ne bangan don senior yang ngakwa kadang ngamdan kata kapos kang ngakwa nei ngakwa bancak riu jak kejat penriu bahkan im kejat penriu dei ban im ke parti ngamkwa ban im ke parti ngakwa ban im kejat penriu